Haga jing lekai Saudi Pro League hapring ka Al Aqdot Persia eka klub berat ba jong ka Asia ka Al Hilal. Haba pai sya ka jing lekai ka Al Hilal kala khur ka nam job. Hadin magalala ban pelim sok ya ka Al Aqdot dalai lanot. Baria gini gilai gol jong ka Al Hilal layo ban tap ar gol da Mitrovic haga minit ka ba saw bat haga minit ka ba live kundai bat shigol layo ban tap da Milin Kovic Sevic haga minit ka ba saw plusan plus iway. Hagawai par kecing lekai Saudi Pro League hapring ka Kenhun Benzema ka Al Ittihad Persia ka Al Khalot. Haga ne kecing lekai ka Al Ittihad kala khur ka nam job. Hadin magalala ban pelim ka Al Khalot da shigol lanat. Baria ka shigol jong ka Al Ittihad layo ban tiap ashwa ban kut ka jing lekai. Kata ha minit ka bakandai peu plus saw leng bau hausem. Haga jing lekai Subroto Cup Under 15 quarter final hapring ka Army Boys Persia ka Meghalaya. Gine-gine ki first 11 jong ka Army Boys, but gine-gine ki first 11 jong ka Meghalaya. Haga ni ka chingire kai. Haba pai sya ka chingire kai ka Meghalaya kalayo ban khi jar neng kong tang ha ka minit ka bakhat ar. But day tang hadin ar minit kata ka minit ka bakhat saw ka Meghalaya kalayo biang mat tap ya ka gol ka ba ar. Haga ni ka chingire kai. But day lama gini ki ar gol la penlong ya ka Meghalaya, bagan pelim ya ka Army Boys da ar lanot. Baleng bagan jing job ka Meghalaya kalayo ban Rung sya ka semi final jong ka Subroto Cup Under 15 Boys mentaus nam ar jar ar peu saw.